Ha ka sngi Palei 12 tarik u Jylliew 2025, kawei ka liengsuiñ jong ka Air India, kaba kit 242 ngut ki briew, kynthup ki nongleit nongwan bad ki nongtrei, ka la hap bad pra ha sor Ahmedabad, Gujarat. Kane ka jingjia ka la jia hadien khyndiat minit ba ka liengsuiñ ka la mih na ka airport bad ka la hap ha thaiñ Meghani Nagar. La ïathuh ba bun ngut ki la khlad, katba kiwei pat ki la mynsaw jur bad la pynkit noh marmar sha ki hospital. Ki bor pynïaid ka Air India bad ka sorkar India ki la pyntip ba la sdang ïa ka jingtohkit halor ka daw jong ka jinghap katei ka liengsuiñ. Ka jingjia ka la pynkyndit ïa ka ri India bad pynlong ïa ki paidbah ban ai jingsngewlem sha kiba la duh noh ïa ki paralok bad kiba ha ïing ha kane ka jingjia ba sngewsih. आग लगी, आग लगी। आग लगी बस्ती में। પ્રમાણેની વ્યવસ્થા છે તે કરવામાં આવી રહી છે. જે પણ From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live stream and dreams. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.